Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 336. Ka namba 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u Lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ki ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ha ka kyrteng Kpa, bad u Khun, bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen para Trai Jisu Khrist, to ngin ainguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la ai ïa ngi kane ka sngi. Da ka jingkmen ngin ainguh ïa u, namar ka jingpynim jong ngi ka la jan, la shai, yn sa kha ïa u khunlung Jisu. Sa shisien pat ha ka pyrthei, ha dohnud mynsiem jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Te mynta, katba kane ka sngi ngin nang pynkhreh kyrkieh shuh shuh khadduh eh na ka bynta jingwan Jisu. Ngin aiti ïa U Blei kiei kiei baroh kiba ngin sa leh, kiba ngin sa pynkhreh. Bun kiei kiei jingpynkhreh. Ha ka met ka phad, ha ki jingpynkhreh, jingpynriam pynbeit. Bad bun kiwei kiwei jingpynkhreh. Hynrei to, ngin aiti kyrpang ïa U Trai ïa ki jingpynkhreh jong ngi, ïa la ka dohnud, ïa la ka mynsiem jong ngi. Khnang ba ki jingpynkhreh jong ngi baroh kan ïalam ïa ngi ban ïoh ïa u Nongpynim, ban ïoh pdiang ïa u. Lehse don ki briew kiba bun kam ha bun kiei kiei, hynrei ki klet noh ban pynkhreh ïa la ka mynsiem. Ngin rah ïa ka pyrthei baroh kawei ha U Jisu. Khnang ba ha ka pyrthei yn dup kha pat ïa U Jisu. Ïa ka Christmas, bun ki briew kiba la pynlong tang ka kamai kajih, tang ka leh kmen sngewbha, hynrei ki klet noh ïa la ka jingim mynsiem. Te ngin duwai ïa kine baroh bad aiti ïa ka pyrthei, ngin aiti ïa lade, ki ktien ki kam, kiei ba ngi leh sa leh ha kane ka sngi. Khnang ba kaei kaba ngi leh kan ïalam ngi kham jan Jisu, bad ha kane ka Mass bad kyrpang eh lashai ngin ïoh pdiang Jisu da ka dohnud bakhuid bakyntang. Te namar kata ngin pan map ïa U Blei la ki lait ki let, ki jingduna ki jingbakla jong ngi. Khamtam ha ka jingkheiñ sting jong ngi ban pynkhreh pura ïa la ka mynsiem ban ïoh pdiang ïa U Jisu Nongpynim jong ngi. Nga phla ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïasah ka theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. Blei Badonbor baroh un isynei ngi, bad da la map ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist ko map, ko Khrist ko ïarap, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. To wan kloi, ngi kyrpad ïa me ko Trai Jisu, bad wat slem shuh, khnang ba ïa kito kiba shaniah ha ka jingsngewsynei jong me, yn kyntiew da ka jingpyntngen jong ka jingwan jong me. Me uba im bad synshar ryngkat bad U Blei U Kpa, ha ka jinglong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingkylli na kitab ar Samuel. Haba u Syiem David u la shong ha ka ïing lajong, bad U Trai u la ai jingsuk ïa u na baroh ki nongshun kiba don sawdong jong u. U Syiem u la ong ha u Nathan, u nongïathuhlypa, ha peit seh, nga nga shong ha ka ïing dieng kedar, hynrei ka synduk U Blei ka shong ha ïing jaiñ. Te u Nathan u la ong ha u Syiem, khie leh katba don ha ka dohnud jong phi, namar U Trai u don lem bad phi. Hynrei ha kata hi ka miet ka ktien U Trai ka la wan ha u Nathan, khie leit bad ïathuh ïa u shakri jong nga, u David. Kumne u ong U Trai, u ong, hato phin tei kawei ka ïing ba ngan shong? Nga la shim ïa phi na ka jaka bam phlang, na ka jingsharai blang, ba phin dup long u syiem halor ki paid jong nga ki Israel. Bad nga la don lem bad phi kat shaba phi leit. Bad nga la pom ïa ki nongshun jong phi baroh na khmat jong phi. Bad ngan sa ai na ka bynta jong phi ka kyrteng kaba khraw, kum ka kyrteng jong ki briew kiba khraw jong ka khyndew. Bad ngan sa pynthikna kawei ka jaka na ka bynta ki paid jong nga ki Israel. Bad ngan sa buh ïa ki hangta ba kin dup shong ha la ka jaka, bad ba kin ym shah pynsathia shuh, bad ki riewdakait kin ym pynjynjar shuh ïa ki. Kum mynshuwa, naduh ka por ba nga la thung ïa ki nongbishar halor ki paid jong nga ki Israel, bad ngan sa ai jingsuk ïa phi na ki nongshun jong phi. Nalor kata, U Trai u la pynbna ha phi ba U Trai un sa pynlong ïa phi ka kur syiem. Ynda ki sngi jong phi ki la kut, bad phi la thiah bad ki kpa jong phi, ngan sa kyntiew ïa u khun jong phi uban sa mih na ka met jong phi, bad ngan sa pynskhem ïa ka hima jong u. Ngan sa long u kpa jong u, bad un sa long u khun jong nga. Bad ïa ka ïing jong phi bad ka hima jong phi yn sa pynskhem shi junom ha khmat jong nga. Ïa ka khet jong phi yn sa pynneh shi junom. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 89, ka nombar jingrwai 775. Na ka Salm 89, ka nombar jingrwai 775. Ngin rwai ka antiphon kaba ar. Long ba la kyrkhu uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ngi kyrkhu na ïing U Trai. Alleluia. Jingïeit jong me kan neh junom, kane nga la tip skhem. Jingshisha ruh la pynskhem, skhem kat ki bneng. Nga teh jutang bad u David, shakri ba jip jong nga. Ngan ai u khun jong me ka khet junom. Long ba la kyrkhu uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ngi kyrkhu na ïing U Trai. ngi rwai ïaroh ïa jingkular jong me. Mynsiem bad jutang jong ngi, angel ki rwai. Naba u ei ha bneng ko Trai, ba ïa ryngkat bad me. Ei shaba ïa kot bor bad me ko Trai. Long la kyrkhu ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai. Ngi kyrkhu na ïing U Trai. Alleluia. Sngewbha ïeng. Alleluia. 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 Kulur step ba phyrnai jong ka jingshai bymjukut, ko sngi jong ka hok. Ale ban pynshai ïa kito kiba shong ha ka jingdum bad ha ka syrngiew jong ka jingïap. Alleluia. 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 Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel Bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. U Sekharia, u kpa u Ïoannis, u la dap da u Mynsiem Bakhuid bad u la ïathuh lypa. Yn ïaroh ïa U Trai U Blei ki Israel, naba u la wan jngoh bad u la siewspah ïa la u paid. U la ai ha ngi ïa u nongsiewspah ba khlaiñ bor, uba hiar pateng na u shakri jong u, u Dabid. La slem ba u la ïathuh ïa kane da ki nongïathuhlypa bakhuid jong u. U la kular ban pyllait ïa ngi na ki nongshun bad na ka bor jong kito kiba sniew ïa ngi. U la leh isynei ïa ki kpa tymmen jong ngi bad u la kynmaw ïa la ka jutang bakhuid jong u, ka jingkular ba u la smai ha u Abraham u kpa jong ngi, ba ynda la lait na ki nongshun ngin ïoh shakri ïa u khlem jingtieng, da ka jingriewblei bad ka jingleh hok ha khmat jong u baroh ki sngi ka jingim jong ngi. Ïa phi, ko khun jong nga, yn khot u nongïathuhlypa jong U Blei ba halor tam. Phin sa ïaid ha shuwa jong U Trai ban pynkhreh ïa ka lynti jong u, ban pynbna ïa ki paid jong u ba kin sa lait im, bad yn sa map ïa ki pop jong ki. U Blei jong ngi u long uba sbun bad uba jemnud, ma u hi ka sngi ba phyrnai u la wanrah ka jingpynim ïa ngi, bad un sa paw khrek ha bneng ha kito baroh kiba shong ha ka syrngiew ba dum jong ka jingïap, ban ïalam ïa ngi ha ka lynti ka jingsuk. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Te ko hynmen para Trai Jisu Khrist, mynta la katto katne sngi ngi la sngew ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang ka jingkha ïa u Ïoannis Baptis. Kumno u la wan pynbna da u angel ha u kpa jong u Sekharia ba un sa ïoh u khun, ban sa ai kyrteng ïa u Ïoannis. Hynrei ngi la ïohi ruh kumno une u Sekharia u la artatien. Um shym la don ka jingngeit kaba pura, u la artatien ïa lade. Kumno nga u ba la tymmen bad ka lok jong u ba la tymmen, kumno kin lah ban ïoh khun. Hynrei U Blei u la ïathuh shai lyngba u angel ba U Blei um don kaei kaei ba um lah ban leh, u lah ban leh na dong sha dong. Te namar ka jingbymngeit jong u, ngi la ïohi u ym lah shuh ban kren khyndai bnai. Shi kyntien ruh ym mih shuh na ka shyntur jong u. Hynrei haba la kha ïa u, u la kmen. Ïohi mynta ka sngi ba ynda la kha u Jisu ïa u Ïoannis u ban pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong u Jisu, u la lah ban kren biang ha ka sngi kaba yn sa leit ban ot sher ïa u khun jong u. Te u Sekharia u la dap da u Mynsiem Bakhuid bad u la ïathuh lypa ïa ka jingwan jong u Jisu, ba u khun jong u ruh un sa long uta u nongpynkhreh uban pynbna ïa ka jingwan jong u Jisu. Un sa pynbna ha ki paid jong u ba kin sa ïoh jingim bad ba yn sa map ïa ki pop jong ki baroh. Bad ïa kane keiñ kaba ngin nang ïa ap ïa ngi baroh iwei pa iwei ba don hangne, ngi ap khmih lynti ïa ka jingwan jong u Nongpynim lai shai ka sngi. Lehse bun na ngi ngi long kum u, lehse bun na ngi kiba long kum u Sekharia, kiba artatien, kiba duna ka jingngeit. Hynrei kynmaw, lada ngi aiti lade ha U Blei, lada ngi peit ïa kita kiei baroh katkum ka mon jong U Blei, ngi lah barabor ban kylla. U Sekharia ynda ha dap 9 bnai, ynda la puson khlem da kren, ha ka jingjar jar jong u, u la ïoh biang ka jingngeit ba pura. U la ïoh ka jingngeit ba pura bad mynta u la dap da u Mynsiem Bakhuid bad u la ïathuh lypa. Bad u la kmen haduh katta katta, namar balei? Ïa ha u la kha ïa u khun jong u, uban pynkhreh na ka bynta ka jingwan jong u Jisu. Ngi lah ban long kumjuh kum ma u, hynrei kynmaw tang kata, ai ba kiei kiei kiba la dep kin ym ktah ïa ngi, kin ym ban bat ïa ngi ban sahkut ha kata ka jingduna ka jingbakla jong ngi. Iwei pa iwei ba ngi dei ki briew, ngi don la ka jingduna la ka jingbakla. Lehse ba ngi pyrkhat ong ngi long kiba hok, ngi long kiba khuid, ngi tista ka jingduwai, ngi tista ka Mass bad ka jingriewblei baroh. Hynrei lehse ngi lah ban don ka jingduna kum une u Sekharia. U Sekharia u long u lyngdoh, man la ka por u leit tyrwa jingïabih barabor ka temple, u ïajan bad U Blei, tang ma u ba lah ban rung ha ki jaka ba khuid tam na pdeng kiba khuid tam ha ka temple jong U Blei. Hynrei ma u ruh, wat la katta, wat la u don ha syndah U Blei, u don ka jingartatien. Te namar kata ïa ngi ruh, wat la lehse ngi lah ban duna, ngi lah ban bakla, ngi lah ban duna ka jingngeit, ngi lah ban don ka jingartatien baroh. Hynrei kynmaw ïa kata, ngim dei ban khuslai, ka jingpynim jong ngi ka la jan, lai shai ka sngi U Blei un sa shim noh ïa ki pop ki sang jong ngi. Bad ka jingpynim jong u kan sa rung ha ka dohnud mynsiem jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ïing ha sem jong ngi. Te namar kata, wat lada ka Christmas ka dei bun bun tang shaphang u Nongpynim jong ngi, u person ba ar jong ka Trinity Bakhuid, hynrei u Mynsiem Bakhuid ruh u don ka bor, u don ka bynta ba bun hangne. Naduh ba pun ba, naduh ba la pynbna ïa ka jingpun bad jingkha u Jisu, naduh ka jingpynbna ïa ka jingpun jingkha jong Elisabeth, dei da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Te namar kata, to ngin khot ïa u Mynsiem Bakhuid ha ngi, ban wan pyndap ïa ka dohnud mynsiem jong ngi, khnang ba sa shisien ngin ïoh pat ïa kata ka jingjanai. Ban khnang ba da lashai ngin lah ban long kiba janai, kiba dap da jingkmen, kiba dap da u Mynsiem kum, da u Mynsiem Bakhuid kum u Sekharia, bad ngin ïoh pdiang ïa u Jisu da ka jingkmen. Haba ka Elisabeth ka la ïakynduh ïa ka Maria, bad haba u khunlung Jisu u la wan hajan jong ka, ka la dap da u Mynsiem Bakhuid bad ka la rwai ïaroh ïa U Trai. U khunlung, u Ïoannis Baptis, haba u la ïakynduh ïa u Jisu lyngba ka Maria kaba wan, u ruh u la dap da jingkmen bad la dap da u Mynsiem Bakhuid bad la kynthih da ka jingkmen ha ka kpoh jong ka Elisabeth. Ïa ngi ruh, haba u Jisu u wan ha ngi, ngin sa dap da u Mynsiem Bakhuid, ngin sa dap da ka jingdon jong U Blei, bad ngin sa kmen haduh katta katta. Bad ïa kane ka jingkmen, ïa kane ka jingïeit, ïa kane ka jingsuk ngi ap khmih lynti ha ka Christmas. Bad ka por ka la dei hangne hi, lashai yn sa kha ïa u Nongpynim ha ngi. Te ai ba kita kiei kiei baroh ba la dep, la dep, la leit, la leit, ngi la leit phla, U Blei u la map ïa ngi. Bad mynta ngi la khuid kyntang, te da ka dohnud ba khuid ba kyntang ngin pdiang ïa u, bad ngin sa dap da ka jingkmen. Kham palat ba jingkmen jong u Sekharia, kham palat lehse ba ka jingkmen jong ka Elisabeth, wat ka jingkmen jong ka Maria. Namar U Trai u sa don ryngkat bad ngi. Lashai ka sngi yn sa kha ïa u Nongpynim jong ngi. Te suk ma ngi baroh kiba la kloi, kiba la khreh ban ïoh pdiang ïa u Nongpynim jong ngi lashai ka sngi. To U Blei un ai ka jingaiei jingkyrkhu ïa ngi mynta ka sngi, ba ka jingpynkhreh jong ngi baroh kan long kaba seisoh. Mynta ha kane ka por ngin shim bynta bad ngin sa ïoh pdiang ïa u Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ai u Jisu un shong bad ngi, un sah bad ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ngi bad pyndap ïa ngi da ka jingaiei, bad da ka dohnud bakhuid ban pdiang ïa u khunlung Jisu sa shisien pat ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah la pynha ïa u, la ïap la tep ïa u, la ïar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan ban bishar ïa ki ba im ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Shabai shong. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 370. Ka namba 370. Blei bakhraw, to pdiang sngewbha jingaiti ba ngi tyrwa. Wan bad kpu ba lih phyrnai, ba u pat jong me u ai. Ngi tyrwa la ki dohnud da ki kti jong u Lyngdoh. Lem ka met ka snam U Khrist, pdiang ko Trai ïa ngi baroh. Ngi tyrwa la ka jingim, met ryngkat mynsiem to shim. Mon bad bor sngewthuh kumjuh, bor pyrkhat bad ki tip thuh. Ïa lade ngi aiti lut ha ki kti jong me ko Blei. Naduh da u Lyngdoh uba sah ki jingai ei. To duwai kyrmen para ba jingkñia jong nga bad jong phi kan long pdiang hun U Blei Kpa badonbor baroh. To Trai, da ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingroh ka burom bad kyrteng jong u, ka jingmyntoi ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang da kaba sbun ko Trai ïa ka jingai ba ngi tyrwa ha me, khnang ba da kaba ïoh bynta ha ki yn sait ïa ngi na ka pop, bad ngin long kiba la khreh ban pdiang da ka dohnud basngur ïa ka jingwan ba don burom jong U Khun jong me, uba im ba synshar junom la junom. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa ka dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar ki jingïathuhlypa jong baroh ki prophet ki thew sha u, ka kmie basoti ka la khmih lynti ïa u da ka jingïeit bym lah shemphang. U Ïoannis Baptist u la rwai ïa ka jingwan jong u bad u la kdew ïa u haba u wan. Dei da ka jingaiei jong u ba ngi la ïoh kmen lypa ïa ka jingmya jong ka jingkha ïa u. Ba kumta un shem ïa ngi kiba sharai ha ka jingduwai bad kiba kmen ha ka jingïaroh ïa u. Bad kumta ryngkat bad ki angel bad ki arkangel, ki kher sim bad ki hima, bad baroh ki paidbyllién bad ki bor jong ka bneng, ngi rwai ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki daw da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki daw da ka burom jong me. To rwai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. To rwai U Blei Hosana, Hosana junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kane ka jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjyllor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad ba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad ba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam ïa une u kpu bad ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem namar me la ñiew ngi ba bit ban ïeng khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad snam Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba phriang ha satlak pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat Francis kpa bakhuid jong ngi, Father Elson Manglang, Diocese Administrator ka diocese jong ngi bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen jingmihpat bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ngi baroh kyrpad ïa me. Khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid ka Kmie jong U Blei, Joseph Bakhuid kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, ban ïaroh bad pyndonburom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me Blei Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, kaba ngi da ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad jingwan pat Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïeh ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi, wat peit ki pop jong ngi, hynrei ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ka jingsbun jong me, to ai ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me ba im synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatyrwa da ka jingsuk iwei ïa iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih Khun langbrot jong U Blei, khmih ba kynnoh ki pop ki sdang jong ka pyrthei. Suki to ïa kiba la khot sha jingkhawai jong Khun langbrot. Ko Kynrad, ym shym la pynpoh ka ïing jong nga, hynrei shem ka mynsiem jong nga kan sa thiah ïa me. Jisu, Jisu, ngan ïa ïeit tang ïa me. Jisu, Jisu, ngan ïa ïeit tang ïa me. Ngan mane ïa me naduh ka dohnud. Ngan mane ïa me naduh ka jingmut. Ngan mane ïa me da jingkhlaiñ baroh. Namar ba me long U Blei jong nga. Jisu, Jisu, nga thrang ïa me ha jingim. Jisu, Jisu, nga thrang ïa me ha jingim. Ngan ïai wad ïa me naduh ka dohnud. Ngan ïai wad ïa me naduh ka jingmut. Ngan ïai wad ïa me da jingkhlaiñ baroh. Namar ba me long U Blei jong nga. Ngan ïai wad ïa me naduh ka dohnud. Ngan ïai wad ïa me naduh ka jingmut. Ngan ïai wad ïa me da jingkhlaiñ baroh. Namar ba me long U Blei jong nga. To ngin ïa duwai. Ko Trai, to ai ha ngi ïa kiba la pynthymmai da kane ka jingai sngewbha ba phylla jong me, haba ngi la jan poi sha ka jingkha jong u Khun jong me, ïa kaba dei ban dem mane. Kumta, to ai ba da ka jingkmen ngin ïoh ïa ka jingai bymjukut. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Blei ba don bor baroh u kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khlei suk pynbna khubor babha jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Te jingpynbna la shibit janmiet, ka novena kan sa sdang ha ka por 8 baje. Mynta sa bud bad ka carol bad ka mass. ka novena Christmas bad ka Mass shibit sa sdang ha ka por 8 baje. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba kaba 8. Ka namba kaba 8. Wan Jisu, wat ym pynslem, wan pyllait ïa ngi na shlem. Ka jingïap ki pop pynim, tang ha me jingkyrkhu ngin shim. To tied sngewthiang ba jibasiang ban biang burom ïa u Syiem bathiang. To tied sngewthiang ha ki saw lyer ban biang burom ïa u Syiem. Yn ïaroh ïa u Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.